Ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Tobias Eweren bad Mary Stella Ephania bad khyndai ngut ki khun. Duwai kyrpang ruh na ka bynta Maria Anthony Ephania, dap sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Kolita Balang bad Arbet Tongni. Duwai na ka bynta Mebilis Balang bad Full Moon ba la ïaid na ka jingpang. Duwai na ka bynta Kynmaulin Balang bad Birasius Balang ba la ïaid na ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Elia Balang bad Lumlang Tongni bad baroh ki jingthmu. Duwai na ka bynta Dalision Kharmuti ba don hapdeng ki jingshitom. Duwai na ka bynta Banshan Borlang Kong Tim ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta Joyful Tongni bad Sharlan Mawnai bad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah. Hymn number 8. Jingrwai Sang Mass number 8. An Jisu wat ym pynslem, wan pynlait ïa ngi na shlem. Na jingïap ki pop pynïap, tang ha me jingtngen ngin shem. To tieng sngewthiang, ba jingïaseng, ban pdiang burom, ïa u sim ba thiang. To tieng sngewthiang, ha ki sawdong, ban pdiang burom, ïa u sim. To ngin wanrah baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi ha kane ka Eucharist bakhuid. Katba nang jan bad ka sngi kha jong u Khrist, to ngin nang pynkhreh ïa lade ban ai jaka ïa u ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew sawdong jong ngi kiba pang kiba shitom, kiba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut, ba ka bor jong u Jisu un nang paw ha man la ki briew, ba kin pdiang ba u Jisu ba long nongpynim jong ka jingim jong ki. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi leh. Ngin nang kyrpad ïa u Jisu ban pynkhuid ïa ngi da ka snam jong u, da ka bor jong ka jingkha jong u, da ka bor jong ka jingpynim kaba u la buh na ka bynta jong ngi baroh. Ba ka bor jong ka jingisynei jong u Jisu kan nang pyllait lut ïa ngi. Ko Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me na baroh kine ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ha ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rat, ko nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai ba ka jingïeit U Jisu kan nang roi hapoh jong ngi, ba ngin long kiba shaniah tylli tyllan ïa U Jisu ha kiei kiei baroh kaba ngi leh. Duwai kyrpang na bynta kiba pang kiba shitom, ba kin ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah lyngba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Blei, me uba ha u khun jong ka theisotti bakhuid me la pynpaw sbun ha ka pyrthei ïa ka jingpalang jong ka burom jong me. To ai, ngi kyrpad, ba ngin kynmaw da ka jingngeit kaba shida, bad ba ngin rakhe burom barabor da ka jingriewblei ïa kat kane ka jingmaïa ba palat jong ka jingwan lyngdoh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalang kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki kitab ki nongbishar. Ha kito ki sngi la don uwei u briew na Sora, na ka jait Dan, uba kyrteng u Monia, bad ka tnga jong u ka long kaba lyngkhi, bad kam don khun. Te u angel U Trai u la paw ha kata ka kynthei, bad u la ong ha ka, ha khmih, phi long kaba lyngkhi, bad phim don khun, hynrei phin sa pun, bad phin sa kha u khun. Namar kata, to leh husiar, bad wat dih waiñ ne kano kano ka jingdih kaba khor, bad wat bam ïa kaei kaei ka bym khuid, naba da shisha phin sa pun, bad phin sa kha u khun. Wat pyndei shirti ïa ka khlieh jong u, namar u khun un sa long u Nasir ha U Blei naduh dang kha, bad un sa sdang ban pynlait im ïa ka Israel na ka kti ki Philistia. Hangta ka kynthei ka la wan bad ïathuh ïa u tnga jong ka, u briew jong U Blei u la wan sha nga, bad ka dur khmat jong u La kum ka dur khmat u angel U Blei, kaba i phieng da shisha. Ngam shym kylli ïa u nangno u la wan, bad um shym ïathuh ha nga ïa ka kyrteng jong u. Hynrei u la ong ha nga, ha khmih phin sa pun bad phin sa kha u khun. Kumta wat dih waiñ ne ki jingdih kiba khor, bad wat bam ïa kano kano ka jingbam ka bym khuid. Namar u khynnah un sa long u Nasir ha U Blei naduh dang kha haduh ka sngi ka jingïap jong u. Te kata ka kynthei ka la kha u khun, bad ka la khot kyrteng ïa u u Samson. Bad u khynnah u la san la rangbah, bad U Trai u la kyrkhu ïa u, bad u Mynsiem jong U Trai u la sdang ban pynkhih jingmut ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 71, nambar 756. 756. Ngan pynbna baroh shisngi ïa ki kam pynim jong me. A me ko Trai, nga wan ritien, wat pynlehraiñ ïa nga. Ha hok jong me pyllait ïa nga, shahshkor ïa nga. To long ma me mawsiang baskhem, bakut baklan jong nga. Na ki riewsniew ki riewrunar pyllait ïa nga. Ngan pynbna baroh shisngi ïa ki kam pynim jong me. Ma me me long ka jingkyrmen bad jingshaniah jong nga. Ha me nga la shaniah naduh ba dang samla. Ha me ko Trai nga la shaniah naduh ba dang shuka. Ka pop ka kmie Mary me sa sumar ïa nga. Ngan pynbna baroh shisngi ïa ki kam pynim jong me. Ngan ïai pynbna baroh shisngi ki kam bahok jong me. Kam jingpynim ba me la leh la ngam tip lut. Me la hikai ïa nga ko Blei naduh ba dang samla. Mynta ngan ïai pynbna ki kam pynlait jong me. Ngan pynbna baroh shisngi ïa ki kam pynim jong me. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko thied ba jong u Jesse, ko dak jong ka jingïeit U Blei ïa baroh ki briew jong u. Ale to wan ban pynim ïa ngi khlem da pynslem. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha ki sngi u Herod, u syiem ka Judaïa, la don uwei u lyngdoh uba kyrteng u Sakaria, na ka kynhun lehniam u Abijah. Bad u la don ka tnga na ki khun khyndai jong u Aaron, kaba kyrteng ka Elisabet. Baroh arngut ki la long kiba hok ha khmat U Blei, bad ki la ïaid khlem jingthohbria ha ki hukum bad ka aiñ baroh jong U Trai, hynrei kim shym don khun don kti. Namar ba ka Elisabeth ka la long kaba lyngkhi, bad baroh arngut ki la noh ka rta. Te katba u Sakaria u dang shakri kum u lyngdoh ha khmat U Blei, haba ka dei ka pali jong ka kynhun jong u, katkum ka dustur ba dei ïa ki lyngdoh, ka la hap bynta ha u ban rung ha ka templ U Trai bad ban tang jingïohi. Bad u paidbah baroh u nang ïa duwai habar ha ka por tang jingïohi. Te u angel U Trai u la paw ha u, u ïeng ha kamon jong ka duwan jingïohi. Bad u Sakaria u la bsa jingmut haba u la ïohi ïa u, bad ka jingtieng ka la wan ha u. Hangta u angel u la ong ha u, wat sheptieng ko Sakaria, naba ïa ka jingduwai jong phi la shahshkor, bad ka tnga jong phi ka Elisabeth kan sa kha ha phi ïa u khun, bad phin sa ai kyrteng ïa u Ïoannis. Bad phin sa ïoh ka jingkmen bad ka jingsngewbha, bad bun bah kin shad kmen ha ka jingkha ïa u. Naba un sa long uba khraw ha khmat U Trai, bad un ym dih ïa ka waiñ ne ka jingdih kaba khor, bad yn sa pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid. Wat naduh ka kpoh ka kmie jong u, te un sa pynphai biang ïa bun ki khun Israel sha U Trai U Blei jong ki. Bad un ïaid ha shuwa jong u ha ka mynsiem bad ka bor u Elijah, ban pynphai ïa ki dohnud jong ki kpa sha ki khun, bad ïa ki riew tam sneng sha ki jingstad jong ki bahok, ban pynkhreh na ka bynta U Trai ïa u paidbah uba bit dor. U Sakaria u la kylli ïa u angel, kumno ngan tip ïa kane? Nga nga la tymmen, bad ka tnga jong nga ruh ka la ïaw ka rta. U angel u la jubab ïa u, nga long u Gabriel, uba ïeng ha khmat U Blei, bad la phah ïa nga ban kren ha phi, bad ban wanrah ha phi ïa kane ka khubor babha. Te ha khmih, phin sa teh u thylliej bad phin ym lait kren shuh haduh kata ka sngi ba kine kiei kiei kin jia. Namar ba phim shym la ngeit ïa ki ktien jong nga, ïa kiba yn sa pynurlong haba la biang ha ka por ka ïap. Ki paidbah ki la ïa ap ïa u Sakaria, bad ki da sngew lyngngoh balei ba u slem katta katta hapoh templ. Ynda u la mih, um lah shuh ban kren ha ki, kumta ki la sngewthuh ba u la ïohi paw hapoh ka templ. Te u la shu ai dak ha ki bad um shym lait shuh ban kren. Bad ynda la dep ka por shakri jong u, u la leit phai sha la ïing. Hadien katto katne por, ka tnga jong u ka Elisabeth ka la pun khun, bad kam shym mih na ïing na ka bynta san bnai. Ka ong, U Trai u la leh ïa nga da kumne ha ki sngi kiba u la khmih ïa nga, ban weng noh ïa ka jingñiew beiñ ïa nga hapdeng ki briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ha kine ki por ngi dang puson halor ka jingmaïa jong ka jingpeit. Ngi dang pyngam jylliew halor kane ka phang ha kine ki sngi baroh. Kumno U Trai U Blei u la trei ha ka jingim jong ngi. Kumno U Trai U Blei u trei ha ka jingim jong ki briew. Bad ban pynkhreh shuh shuh ïa ngi na ka bynta kane ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang, ngi don ar tylli ki jingpule kaba kongsan. Kawei ka jingpule na ka kitab Nongbishar ba kren ha ngi kumno u Samson u la ïoh ïa kane ka jingkyrkhu. Kumno ki ïing ki sem jong u Samson ki la ïoh pdiang ïa une u baklaiñ bor, kumjuh ruh na ki ïing ki sem jong Sakaria bad ka Elisabeth. Bad kaei kaba ngi lah ban ïohi ka long baroh kine ki ïing ki sem ki long kiba riewblei, ki long kiba kohnguh ïa U Blei, ki long kiba tieng burom ïa U Blei, hynrei ïa kaba ki thrang naduh ka dohnud kim shym la ïoh na ka bynta bun bun snem. Bad U Blei u la pynsleng khnang khnang ïa ki, wat haba ki long kiba riewblei, kiba kohnguh, kiba tieng burom ïa U Blei. U Blei um shym la angei ïa kaba ki thrang naduh ka dohnud. Bad man la ki ïing ki sem, shisien ba ki don ki ïing ki sem kiba thrang ka long ban don ki khun. Hynrei ka jingkyrkhu Ban long, ban don khun ka la sah jngai na baroh artylli kine ki ïing. Balei U Blei u pynslem kumne? Balei U Blei u la pynshitom kumne? Lehse ki briew ki kylli bun jait. Ki briew ki kylli kane ka jingkylli bunsien. Wat hadien ba ngi long kiba riewblei, wat ba ngi long kiba kohnguhsneng ïa ka hukum jong U Blei, wat ba ngi long ki briew ba long ba ïaid ryngkat bad U Blei, balei pat um ju sngap isynei ïa ngi? Balei um ju pynbiang ïa ka jingduwai jong ngi? Balei um ju bap kloi ïa ngi haba ngi don jingeh, haba ngi don jingshitom, haba ngi don jingpang, haba ngi don jingduk, haba ngi don jingïapher jingmut, haba ngi don bun jait ki jingjynjar? Balei pat U Blei um pynbiang, pynban u dang pynkit arshah laishah halor jong ngi ïa ki jingeh kaba palat? Kane ka lah ban long ka jingkylli jong bun kiba ngeit katba ki ïakynduh jingeh ha ka jingim jong ki. Bad haba ngi kylli kum kane ka jingkylli, haba ngi shem kum kane ka jingeh ha ka jingim jong ngi, kum kine ki ïing ka sem ki wan sha ka syndah jong ngi ban ong, peit ïa ngi ruh. Ngi ruh ngi long kum ma phi. Ngi ruh ngi la im kum ma phi. Ngi ruh ngi long kiba riewblei. Ngi ruh ngi long ki briew ba la im ïa ka jingim bakhuid. Ngim shym la pyndam ne pynduna ei ei na ka hukum jong U Blei. Hynrei peit, ha ka jingim jong ngi ruh ka don kum kine ki jingtud ki jingwit. Bad kin pyntngin ïa ngi. Haba ngi puson kum kine ki jingjia ha ka Baibl, ka nang ai mynsiem ïa ngi ruh. Wat haba ngi don jingeh kaba palat ha ka jingim jong ngi, ngi nang ïoh jingkyrmen, ngi nang ïoh ka jingshngaiñ ka jingim, haba ngi sngewthuh U Blei u don ha la ka jong ka por. U Blei u don ha la ka jong ka jingthmu halor jong ngi iwei pa iwei. Lehse katba phi puson halor kane ka jingpule, phin sa nang ïoh mynsiem. Hooid, nga don ka jingpang. Hynrei wat hapdeng kane ka jingpang ka jingshitom, ka don kaei re kaei kaba kyrpang kaba U Jisu u la buh na ka bynta jong nga. Lehse phi don ka jingeh, lehse phi ïakynduh jingduk ha man la ki liang jong ka jingim jong phi. Wat hapdeng ka jingduk, phin sa nang ban ong, hooid, ka dei namar kane ka daw U Trai um shym la ai ha nga ïa kaba nga thrang naduh ka dohnud. Ko hynmen ko para, hangne kane ka jingpule baroh artylli ka dang wanrah ha ngi ïa ka jingkyrmen jong ka jingpynim sa shisien. Bad lyngba kane ka jingpule, U Jisu u kren ha ngi, U Blei U Kpa u kren ha ngi, U Mynsiem Bakhuid u kren ha ngi, ban ong ha ngi, ïaishah, ïaineh, bad long kiba riewblei, wat nym pynduna khyndiat ruh na ka jinglong riewblei jong phi, haba phi ïakynduh jingeh kawei hadien kawei pat. Ka jingriewblei jong phi, ka jingtieng burom jong phi, ka jingkhuid jong phi, kan long kaba seisoh ha khmat U Blei. Bad U Trai U Blei um dei uba kyllut, U Trai U Blei um dei uba matlah, U Trai U Blei um dei uba dkhoh ka kti ka kjat ban tur sha phi, ban ïarap ïa phi, hynrei u dang ap ïa ka por ban sei ïa kaba bha tam na ki ïing ki sem jong phi, na ka jingim jong phi, khnang ba phin dup lah ban shong ban duwai sngewnguh ïa U Trai, kum u Sakaria bad Elisabeth, kum kmie ki kpa jong u Samson, bad U Blei um shym la ïehnoh ïa ngi. Wat haba ngi pyrkhat, U Blei um shym la jubab ïa ngi na ka bynta shislem. Hynrei mynta ngi sngewthuh U Blei jong ngi u long U Blei uba don bor. Kumba ngi ïohsngew na kane ka antiphon jong ka gospel, ha kaba ong, U Blei un sei ïa uba bha tam na ka tnat jong u Jesse. Kumba ngi puson, ko thied bha jong u Jesse. Ko thied bha jong u Jesse, katkum ka jingpyrkhat jong ki briew, ka la ïap, ka la duh, ka la jot. Hynrei wat na ki thied bha ba la jot, ba la tyrkhong, U Blei u sei madan ïa kaba bha tam. Kane ka jingpule baroh ka pynkynmaw ïa ngi, U Blei u don ka bor halor ka jingïap, U Blei u don ka bor halor ki briew ba la duh jingkyrmen, U Blei u don ka bor halor ka jinglyngi jong ka jingim jong ngi. Haba ngi pyrkhat ka jingim jong ngi kam seisoh, U Blei u buh ïa ka jingim wat ha kita ki jinglong kaba tyrkhong bad ka jinglong ba ïap. Namar U Blei u la sei ïa kaba bha tam na ka thied Jesse. Thied Jesse la ïap. Naduh u David ka jingkyrmen ka la hiar na ka jingim jong ki Israel, namar ka uwei hadien uwei pat ki syiem ki la leh pop bad ki la kyndait ïa ka hukum jong U Blei. Bad ki paid Israel ki la duh jingkyrmen katba ki ïakynduh ïa ka jingpynryngkam par kawei na kawei pat ka jaka, na Israel sha Babilon. Bad ki la ïohi bun ki jingeh bad ki la sdang ban hiar mynsiem, ki la sdang ban duh jingkyrmen. Bad hangta U Blei u wanrah ïa ka thied Jesse sa shisien. Thied Jesse, wat lada ka tyrkhong, bym seisoh kumba ngi ïohi ba long ba lyngkhi, hangta U Blei u sei ïa kaba bha ïa u khun jong u ban long U Blei ba synshar ïa ngi. Na kata ka daw ngi ïohsngew na kine ki jingpule, U Blei u la wanrah u Samson ban pyllait im ïa ki briew na ka jinglong mraw jong ka ri jong ki. Bad U Blei u la sei ïa u Ïoannis Baptist ban pyllait lut ïa ki na ki pop jong ki na ka mynsiem. Ar liang jong ka jingim jong ngi, kawei ïa ka kynja doh, kawei ïa ka kynja mynsiem. U Ïoannis Baptist u pynkhuid ïa ngi, u pynkyntiew ïa ngi ha ka kynja mynsiem. Bad haba ngi puson ba ngi lah ban ïohi baroh ar ngut kine ki khun ki don kawei ka bynta ban leh, ba ki dei ki long ki Nasir, ki long kiba Nasir. Nasir kaba mut la pynkyntang kyrpang, pynkyntang kyrpang kyrpang na ka bynta U Blei. Ma nga bad ma phi ngi long ki Nasir. Ngi long ki Nasir, ba ka ktien U Blei ka ong ki Nasir kim dei ban kta waiñ, kim dei ban bam ei ei kaba kor, ki dei ban kiar na baroh ki jingpang kiba sniew, ki jingdih kiba sniew. Kane ka long ka jinglong jong ki Nasir, consecrated to God for holiness of life. And consecrated to God for holiness means you need to keep away from every type of wine and drink and evil. Kane ka long ka jingkwah jong U Blei na ngi ruh, namar ngi ki Khristan, shisien la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ngi long ki Nasir, la pynkyntang ha ka jingkhuid na ka bynta U Blei. Te ngi dei ban long kiba im ha ka jingkhuid, ha kaba sngewthuh ma nga bad ma phi ngi long ki Nasir ba la pynkyntang kyrpang kyrpang na ka bynta ka kam U Blei. Te ngim long shuh ban leh ïa ki kam sniew. Ngim long shuh ban kta ïa ka jingsniew. Ngim long shuh ban die waiñ. Ngim long shuh ban die alcohol. Ngim dei ban long ki briew ba pyntyngit ïa ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingdawa jong ka bneng na ngi. Khamtam eh ha kane ka por Christmas, bun ki briew ki rakhe Christmas da kaba buaid waiñ. Kane ka long ka jingma jong ki Khristan ha kane ka juk. Every Christmas is a celebration of alcohol in many families. Bun ki ïing ki sem ki rakhe Christmas da kaba die buaid tang lang. Hynrei ka ktien U Blei mynta ka sngi ka kyntu ïa nga bad ïa phi. Ngi long ki Nasir, la pynkyntang ïa ngi na ka bynta ka burom jong U Blei. Bad dei lyngba kane ka jingpynkyntang ïa ngi ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingpynim ha ki ïing ki sem jong ngi, ka jingkhuid ha ki ïing ki sem jong ngi, jinglaitluid ha ki ïing ki sem jong ngi. Ko hynmen ko para, ka Christmas kam shym mut ka jingdie waiñ bad ka jingleh kmen khlem akor. Ka Christmas ka long ka jingkhot ïa nga ïa phi ban leh khuid kham kyrpang, ban kiar na ka jingsniew, ban pynkyntang, ban sngewthuh ïa u Ïoannis Baptist. Ngi tip ruh ha ka jingim jong u Samson, haba u la klet ïa ka jinglong Nasir, haba u la sdang ban kta waiñ, haba u la sdang ban pyntyngit ïa lade, u la hiar na ka bor U Blei, bad u kylla long ka dak ka shin jong ka jinglaraiñ ha khmat ki briew. Ha ka jingim jong ngi ruh, ha ki ïing ki sem jong ngi ruh, ngi lah ban ïohi bun ki ïing ki sem ki kyllon, Bun ki ïing ki sem ki la jot, naduh ka por ki klet ïa ka jinglong Nasir ha ka jingim jong ki. Haba long kpa, ne long kmie, ne ki khun samla, ne khynnah, ki klet ïa kane ka jingkot ban long Nasir, bad ki leh awria ha ka jingim jong ki, hangta ki ïing ki sem ki la jot. Ki khun jong ki ki la jot. Ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem ka la jot. Ha kane ka por ko hynmen ko para, to ngin nang duwai da kaba sngewthuh shai kdar. Lada U Blei u thmu ban wanrah ïa ka jingpynim ha ka jingim jong ngi, u don ka lad ka lynti ban wanrah ïa ka jingsuk ka jingkyrkhu. Bad ha kane ka por ngin nang aiti ïa ka jingeh, ka jingshitom, ka jingjynjar jong ngi. Bad ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyntiew burom ïa ngi sa shisien lyngba kane ka aïom. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi, ba ngin dup lah ban im ïa ka jingim kaba khuid na ka bynta ka burom jong me. Pynlong ïa ngi ruh, pynkynmaw ïa ngi ruh, ba ngi ruh ngi dei ban im ïa ka jinglong Nasir da kaba kiar na ka jingsniew jong kane ka pyrthei baroh kawei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 364. Abba, Baba ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. Na jingai ba sbun jong me, shim ïa u ba ngi tyrwa kylliang mynta. Ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. Abba, Baba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai ngin long jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit sngewbha ko Trai, ngi kyrpad ïa ki jingtyrwa kiba ngi buh halor ka duwan jong me. Khnang ba ïa kata kaba ngi wanrah ha ka jingtlot briew jong ngi, yn pynkhuid pynkyndang da ka bor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ïa uba ki jingkren baroh jong ki nongïathuhlypa ki la ïathuhlypa shaphang jong u, ïa uba ka kmie basuti ka la ap kmie lynti da ka jingïeit ba ym lah shempang, uba ïa ka jingwan jong u Ïoannis Baptis u la rwai bad u la kdew haba u wan, uba la ai lypa ha ngi ban kmen ha ka jingmaïa jong ka jingkah ïa u. Khnang ba un shem ïa ngi kiba sharai ha ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki katsyiem bad ki hima, bad baroh ki paid berlin bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad kyrteng ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad kyrteng ki ïam da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Mynsiem Bakhuid un pynkyntang, un pynkynmaw sa shisien ïa ngi ïa ka jinglong Nasir hapoh jong ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba im ha ka jingkhuid, ban long ki khun jong ka jingpynim. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pyndai ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi, ba ka bor Jisu un paw ha ngi, ba baroh ma ngi ngin sngewthuh ïa ka jingkhot jong u Jisu ïa ngi baroh ban long ki Nasir, ba kiar na ki jingsniew, ai ngin, ba ngin nang ïoh kata ka bor ban long kiba khuid, khamtam eh ha kane ka por jong ka jingpynkhreh Christmas. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ym long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong ka kti, ka mynsiem jong nga kan sa kiar hi. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyndang ïa ngi. Ba kane ka jingïeit jong me kan nang shu tih shuh shuh hapoh jong ngi iwei pa iwei. Ba ngin dup lah ban im ïa ka bor jong ka jingpynim man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka communion bakhuid bad communion mynsiem. Treikam hapoh jong ngi ko Jisu, pynroi ïa ka jingïeit jong ngi, pynroi ïa ka jingïeit jong ngi, pynroi ïa ka jingkhuid hapoh jong ngi. Ba ngin dup lah ban kyntiew ïa ka jingim jong ngi katkum ka jingangnud jong ka bneng. Ba ngin long ki Nasir ba kiar na ki pop, ba kiar na ki jingsniew baroh. Ïada sumar ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai mynsiem ïa ngi Jisu ha kane ka por. Khamtam eh ha kane ka aïom, katba ngi pynkhreh na ka bynta ka sngi kha jong me, kyntiew ïa ngi iwei pa iwei, kyntiew ïa ki ïing ki sem jong ngi. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba im ha ka pop, kiba klet ïa me, kiba thiah ha ki jingdiah bang. Ai bor ïa ki baroh Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin duwai ka jingduwai Jubili da kaba kyrpad ïa ka jingpynjem pura ha la ka jingpynshitom shipor jong ngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka Hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sha la ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Katba ngi ainguh ïa me ko Blei badonbor baroh, na ka bynta ki jingai kiba ngi la ïoh na me, to sngewsynei ban pynlong ïa ngi kiba thrang ïa ki jingkyrkhu kiban dang wan, ba ngin lah ban pdiang burom ïa ka jingkah ïa u Nongpynim jong ngi da ki dohnud ba la pynkhuid. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 4. To wan, to wan Immanuel, to wan siewspah ïa u Israel, siewspah bynriew ba miet ha thaw, ba u rangli ha jinglong mraw. To kmen, to kmen, ko Israel, u la jan wan Immanuel. To wan, to wan jingsan U Blei, wan pynrynti ïa ka pyrthei, la jot sakma ynda la ngop, ba u duk suda riam ka pop. To kmen, to kmen, ko Israel, u la jan wan Immanuel. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba long ha mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.